khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki longkmie ba die ïa ki soh harud surok ha Laimer Upper Shillong, haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima ha ka 29 tarik u Nailar 2025, ki la ong ba ki kwah ban shong kham sharum na ka surok ba ki shong mynta, ynda la dep shna ïa ka surok four lane na Umshyrpi sha Upper Shillong. Shuh shuh ki la ong ruh ba ynda la dep ka surok four lane na Umshyrpi sha Upper Shillong, kumba ka sorkar ka la ong ba ha u bnai Nohprah yn pyndep noh, kane ka jaka ba ki shong mynta kan sa hiar ka ïew, namar la duna ki kali ba kiew ba hiar bad ba kiew khamtam ki kali nongshang kai pyrthei. Kine kiba die soh ki la ong ba kim don jaka shuh ban leit shawei, namar ba ki la im ja na kata ka jaka. Hynrei lada ka long kaba lah, ki kwah ban shong ha ka jaka kaba biang, kata ban hiar shong die soh noh kham sharum ka surok four lane, khnang ba kiba leit kiba wan kin suk ban wan thied, namar lada jngai na surok ki nongthied ki la kham duna. Kine ki longkmie ki la ïathuh ruh ba ka ïew die soh ka kham biang bha na ka jingwan ki nongwan shangkai na kiwei ki jaka, namar ynda ki la poi ha kata ka jaka ki hiar ban thied ïa ki soh. Ngi ka dei na Umka. Tang ba kane ka la hap na Nongkseh. La hap Nongkseh. Ki la slem shon kan ne? Naduh lockdown te. 5 snem, 5 snem kan dei pre, naduh lockdown te. Te ki mar ba phi die hangne? Ki mar ba die hangne? Ki tang kine ki soh hi baroh, itu ki soh te bun jait. Bun jait ki soh. Ki soh te bun jait, lut ken hangne. Ka la kham pher te na ka jingïoh jong ki mar ki kham bun hi ba ïoh hangne kan. Hangne te ki jait kiba phylla phylla ki soh te ngi bun ba ïoh hi. Ki shim na ei ki mar? Na ïew. Na ïew ho. Wan die pat shane. Wan die shane ho. Ka long kumno ka ïew mynta? Ka ïew mynta te ka kham duna hi ïa ba baroh stad te ka kham duna hi ta ka her hi te. Ki bnai ïew kham biang ka ïew hangne? Bnai te kumtu na teng teng da kham don ki tourist te kham biang hi kham biang na duna tu kham duna hi. Ka sim ni te kham duna hi kumno. Mut ki ïa tip. Bnai te ka long hai kine ki bnai ym lah ban ong te ym lah ban batai ka don ka por ka por. Mut kiba ïa thied hangne ki bun ki tourist ki ong na bar. Ki tourist ki don, ka don ka por ba don ki tourist ki wan hi, ka don pat ki tang Khasi ki bun hi ba wan ki. Khasi ruh bun hi namar u soh hangne ki ïoh lut te. Ta ka daw kin jaka kin leit thied shitu shitu bun ki wan hi nangne namar ki u soh ki ïoh lut. Te u soh ruh ym dei u soh kiba kumne kumtai, ki dei ki soh kiba fresh da ki ba die hangne te. Ym dei kiba sah ma? Ym dei kiba sah eh. Ngim ju kham sah soh hangne, lada ngi sah ruh ïa une u soh ngim ju kham die shuh te ngi la shim beit da ba thymmai, bun kiba ïoh hi ba thymmai hi. Ngi kham sah soh hangne. Ki don kano kano jaka kiba die soh hangne ha Upper Shillong? Ba die soh, ba die soh Upper Shillong. Tang hangne ha Kyndong Laimer bad hangtei Pop Pom, Pop Pom hangtei. Pom Laimer hangtei. Ba ki bun hangne ma? Tang ba ka jingbun te bun hangne. Shatei te don hangtu ba lai dukan saw dukan eh. Kane ka jaka ki khot kumno kane ka jaka? Ki khot Laimer. Laimer ha ka. Laimer. Ka shnong te ka hap ha Nongkseh. Ha Nongkseh. Te na ka liang ka sorkar mo, ba Bah Prestone u ong bnai December pyndep noh ïa ka surok. Te na ka liang jong phi phin ïa shong beit hangne ne phin dang ïoh jaka ne? Lada na ka liang jong ngi te ngi hap ban peit kein hangno ka jaka ba ïoh, lada ngi ïoh lad ngi kwah ban shong ha ka jaka kaba i biang hi. Namar hangne te ka surok te kam ïaid shuh nangne baroh. Ka la kham jngai kein nang te ki briew kim lah shuh te ban wan nangtei shane. Te lada ngi ïoh te ngi kwah ban kynriah ïa ha kawei ka jaka kaba kham biang. Kata ngim pat pyrshang ban ïa pan ban ïa kren te lada ki ïoh ban shong kham hajan te ngi kham lah ban die. Shu shane te ban ong ban die tam lah shuh hi namar la kham jngai na surok. Kut, ynda la dei ka por phin ïa kren bad ki ba shnong ne? Oh, lada ngi ïoh lad, ynda la dep surok ngi ithuh ha ka jaka kaba shah te ngi kwah ban pan kein ki lada ngi ïoh lad te ban pan. Ban ong ban shu shane te ban ong ba kan ïaid shuh, kan da ïaid shuh hi. Mut ka la bun jingeh bha mo ïa phi ba phin die ïa ki mar. Oh, la bun jingeh phin da dep ni namar soh ki soh ruh kim dei kiba khyndiat, ki dei kiba bun. Ki soh ruh hangne ki don bun jait te, ym dei kiba tang shi jait jait. Nalor soh ba phylla phylla ba ïoh hangne te, shi khim lada ngim lah ban die te, bun ba sah te ka mut ngi duh nong em, ngim ïoh em ban siew ïa ka bai mar. Lada ngi lah ban die, lada ki briew ki wan pat ngi lah ban die te long ngi ïoh em ban pynthymmai ïa soh te. Lada sah juh te ngim ïoh em ban pynthymmai. Te ban die ruh ym lah shuh em da sah juh shuh juh. Long ta kein hangne pat de mynta ngi dang lah ban die te soh ruh ngi dang ïoh ba fresh ba kein ba thymmai shuh ba. Ka jngai katu ka surok ba thymmai hangne? Em, nangne hangtei harum kam da jngai eh, tang ba long shisien ba la kham jngai kham pajik khyndiat. La tip hi ki briew mynta kim lah shuh te ban ïaid kham jngai khyndiat, ki kwah beit na kali ha jaka ban pynai, la long ngi la pynai beit na jaka, ha jaka shong mo la long na kumta. Te ban da jngai khyndiat te kim da hiar shuh, kim da wan shuh. Na ka liang ki tourist ki ong kumno ïa u soh nangne na pdeng Meghalaya? Na liang tourist te ki ïaroh bha ïa une u soh. Tang la wan hangne de kim kwah shuh ban leit, ki da kwah ban shon dur, ki kwah ban ngi, ki kwah ban shon dur. U soh ki shon dur beit, kim ju leit phai kumtu te ki da wan ka mut ki kwah ban shon dur, ki itynnad palat, ki ong ba itynnad palat ïa une jaka. Itynnad palat ka rukom pynriam ïa kine ki soh, ka rukom pynbeit. Itynnad palat te kin da la wan ma ki ne ka mut ki shon dur beit, ki kwah ban ring dur beit ïa kine ki soh. Hato ka long shngaiñ em ïa phi ba phin shong harud surok kumne? Hooid, hangne te ngim don jingtieng ei ka shngaiñ namar balei ka kham pajik hi na ka surok ba long kam ka kham safe hi khyndiat. Ban ong ban tieng ka kali ruh ka la kham pajik khyndiat long kam lei lei kan. Ta, hangne ki bun ki longkmie ba shong? Hooid, longkmie suda, bun longkmie suda. Don khynnah samla, don longkmie suda shong. Ta, khublei shibun. Ngi dei shnong na Sohiong Marpna, shatei Marpna. Mut phi wan die kiei kiei ki jait? Em, ngi sah hangne Umlyngka pat, long ngi sah hangne Umlyngka. Phi lah ban batai khyndiat ba dei bad kane ka ïew, ïa mynta ka long kumno? Mynta te duna hi khyndiat ba duna tourist. Ban da ki bun tourist kham sngewtynnat hi mynstep ngi ïa die duh nang step haduh. Kiei kiei ki mar ba phi die? Ngi ïa die bha hi ki sohtrun, ei ki dkhar shibam bha ki sohtrun kine ki. Lokar te ki soh plom, ki kham kwah ha ki lokar hi ki dkhar. Kine ki jait mar phi wanrah na ei? Don ba ngi ïoh nangne Khasi, don ba ngi thied kumto, don wanrah ki nongrep, don ba ki mar dkhar te na dkhar beit na ïew. Sa kham lah ki bna ïew kong kane ka jaka die soh lynti? Ka biang hi bna ïew ruh tang ba da duna tourist duna jingdie, mynta bnai duna, te ba katu ba la dep bnai biang. Mynta bnai te duna hi. Kane ka dei ka ïew ba la ai jingbit da ka shnong ma? Ha, da ka shnong Nongkseh. Kumba katno snem ei ka la don? Haduh por lockdown, first lockdown. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi namar ba na ka liang sorkar Bah Prestone Song ong ban pyndep noh kane ka surok bnai December. Te phi dang don jaka shawei ban shong ne, phin shong beit hangne ne, kumno? Ngim don re kan ïa, da ïoh lad te ngi ong ïa kwah kham sharum mo khyndiat. Da bym ïoh lad te ngi hap shong hangne ne kumno ngam tip shuh re kan. Ngi kyrpad kan ïa ka sorkar kan ïa long heh long haiñ mo kan ïa pynpeit lang ïa ngi kham sharum khyndiat. Na ka liang ka shnong ka la wan ong ei ïa phi hangne? Oh, em, ym ong ei re. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ka shnong mo ba khyndiat ïa kane? Nga ong sa peit ta ka por tha ki shnong ruh ki lah hi ban ai trai. Ngam tip pat ka. Shu ïa kren hi ka mar dei peit ki shnong te mo. Kane ka ïew kong ka ba sangeh hangne kali ki bun tourist de ki ong. Bun tourist. Khasi ki bun hi long Mynstep bun tourist mynsngi ki bun Khasi. Ka dor ka long kumno ka? Ka dor kum ïa ïoh mynta na ïew hi kumta hi ne, ym da rem hi re, ym da tad hi re. Kum ki jait mar ym la thied kat rem te ngi hap die rem, ba thied tad hap die tad kumta ka. La ka kum ki mar hi kiba bha kiba mala. Hap ïa buh lang hi kiba kham tad kham rem ruh. Kiba katno ngut ei trai ki baroh kiba shong ne? Ïa don 10 ngut. Ngut trai baroh. Baroh kiba die soh. Haba die soh suda. Ka ïew mynta ka por ne. Ka la pynjah hi mynta ka. Ki soh, ki jait soh ïew ki die. Ki bun ki. Don da soh. Ki phong. Ko ki die ai. Ki die na kajuh ka shnong ne dei la ka jong ka jong. Bun ba die na kajuh. Dei na shnong ïew ki ban shong te. Bun ai. Ki Bangka. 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 Te na ka liang ka sorkar ka ong ba bnai December ong pyndep noh kane ka surok phi dang don phin shong sah hangne phin wad da kawei ka jaka phin shong. Dang don jaka eh. Phi pat rai eh phin nang shong wei hangne. Te kong phi lah ban ïathuh kumba katno snem eh phi lah sdang shong te hangne. Nga te naduh ma sdang lockdown kumtu. Ha. Ngi la wan shong. Ki jait ïew phi, ki jait soh kiba kumno? Hangne te ngi la don lut ki soh baroh hangne mo. Ngi la don lut ki apple, ki balancha, ki soh jong ngi shane ruh la. Ngi la ïadie lut ki baroh. Ki ïa bun kiba ïa thied mynta? Ki don hi. Da dei ba aïu ka tourist, da wan da lait ki tourist te ngi kham die bha ha ki, tang ma long mynta pat ngin kin don te ki tourist ruh jong kai ar. Ki bun ki kali kiba kiew ne kiba hiar kiba shet hiar sangeh hangne ban thied soh. Kiba kiew ruh ki don hi, kiba hiar ruh ki don hi, ki kham bun hi ba kiew hi, ngi kham die bha hi ruh ki tourist hi. Bun kiba thied bha ki dei ki tourist. Ïa, ki dei ki tourist. Te kane ka jaka ka dei ka jaka jong ka shnong ne phi ong. Ha. Kiba shong hangne ki bun na kiei ki thaiñ? Umlyngka, shatei shajuh hi baroh. Umlyngka. Te na ka liang sorkar ka ong ban pyndep noh ha u bnai December. Ha. Te phi dang don jaka da kawei phin shong? Ngim don ba phi, ngi te ngi la ïa jai, beit nangne mo ngi la ïa mlien shong beit hangne, ta ka ngi ong da dei ba aïu te ki dei ban pyrkhat lem mo. Ki dei ban ai lem shatei sharum ruh kan khyndiat mo, da dei ba ki ïoh mo. Ki dei sngew lem mo ngi namar mynta ka ngi la mlien hangne, te ngin leit shuh shuh ngin nang shuh. Ta ka lada ka ei te ka shnong kin pyrkhat lem mo ïa ngi mo ba ïa shong hangne baroh kin kut lem shatei sharum mo. Kumba katno tylli ei ki dukan hangne phi don, phi ïa shong kumba katno ngut ei? Ha? Kumba katno tylli ki dukan baroh? Hangne te ba ñiew mynta te ki don 11 tylli, namar peit don ki bym shong ruh. Kine ki soh phi wanrah ne ei ne phi thung hi na ki kait ki ei? Em, ki don ki, mynta ki mali kiba heh mo ki leit shim sha na sha Bhoi mynta ngi rah thied pateng na ki. Dih tang kwai ki don ki thied na ka kali ruh don ka. Ka soh da phi ruh phi die soh ah? Mynshuwa te die soh. Mynta? Mynta pat bym lah pyllait kali te shu wai te kali thied soh. Ym die ka. Mynta phi la die kwai. Oh, die kwai. Te kiba thied ki ïa ka biang ma ka ïoh ne kiba hiar thied ei. Oh, ki thied. Te ngi sngew ba na ka liang Bah Prestone u ong ha u bnai December la dep kane ka surok ne mo. Te phi dang ïoh jaka ei trai phin shong hangne ne phin leit wad jaka shatei sha ïew surok. Kat ba ka ïa, da ka ïa ne te hap shong ne da ka ïa hap thoh. Hap leh. Phi la katno snem phi la shong ne? Ngi la duh lockdown ka. Kane ka dei ka ïew lockdown ma? Oh. Na snem re. Ïa. Ngi snem, snem. Alon.